blay ulong man sim te ka day ike ba mani u ban mani ka man sim ba ka bashisha ngapreng safi baro shagan dia ka jing shakri hagane ka janmiet nam ta ka balang presbyterian laban ngadon ban ai khli phi ka kreteng ka kodor ka jong Jesus Christ about try in it why ku ka jong iba beneng ni ai ngo eme na margani ka por ka me sha ngi bangin shakri eme mela kular ban dorang kat ban ngi it why ye ka jing don ka jame baleng ba ka ni ka por ka ba khan jat men kren ngi men basai ngi try te ka tien ka im ka jame ha ka kreteng Jesus Christ it why gi ne bra menta badla kata amen Hasyabang inyo sengawi kelaktian ke jong ublay ngan yo ya ka jing wai kerpang kawai na imestar bantilem karmon ka kerteng jong jing wai kelong revive us again. Praise thee, O God, for the Son of thy love, for Jesus who died and is now gone above. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. We praise thee, O God, for the Spirit of light, who has shown us our Savior and scattered our night. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. Glory and praise to the Lamb that was slain, who have borne all our sin and has cleansed every stain. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. Hallelujah, thine the glory. Hallelujah, amen. Hallelujah, thine the glory. Revive us again. Revive us again. Nakamanta kam forum ublay. Amen. Ngidon nakatiyo kap arfuway ka jingkhang ka jing mani namar kani ka coronavirus hakani ka janmiet ngala jit ban ai kerteng ni ka jingkren ka jonga ya Ialeit Shiliang paningin pungsung rim naga gospel ka buku Marcos kanong ka basaw ka dukhat laipasan of southway halor ka jingpen jay u Jesus Christ ya ka aryong ngilaban syemru naga gospel Matius pralanong kumju naga gospel ka buku Lukas kalenong kabapra ula ongru haki hagadagasngi habala janmiet yang Ialeit Shiliang habakili enoti upat ba kila lek lam yu kumbau long hakaliang dai don ki weipat ki liang lem pat u tela ki eriong ka bakraw bagai jengat pelung kila phalo skaliang kat ban sapendap yaka
Uti ula don kat dong galieng uli otia ka sengkli. Kila kersi yu ki ong ku kan rat mem senyo setia bangin sayap. Hawala khiti ula sning kal ula ong gedur yaw long jai wat kisyo. Kumta kata kal kala jam jai kala long ka ba jai Ula ong tia ki balay ba pilong ki ba septieng kata. Kumno ba pimpat don ka jingai. Handa kila septieng sikade kila keren perlok. Wei ni ulong basisya, bakal eru, bakal duriau de kia kongo yu. Kidan sibon tali kijingat lenti kabau jiskres uyat nama bagi senran. Nrai kani kadi kijingat lenti kabakerpang. Hakan dikan khot kabalai pesan ujiskres uang ye kesenran. Ya Ialeit sha Shiliang. Kidan hakawai kaliang jongkat duriau Galilea. Bau jiskres bau try o khat yaki bakin lek sekawai pat kaliang jong kata kaduriau. Kawai ka bapat hakajing perkhat ka janga kawaning kong kalong sepang kapor. Ka Bible kong kalalong janmiet. Kata kapor ka baki ki lek ka kapor bau jisuang kalong janmiet. Kidan sautli ayom le se ka shisngi nilabang kapor step kapor sni, kapor janmiet, but kapor kabaman miet. Kapor janmiet kaya pher na kapor minsngi. Minsngi ka shit, kasuk ban lek ban wan, kasuk ban pendap kam. Janmiet pat, kajing syai kala nang duna, kasngi kala nang no, but kajing dum kali kala nang wan. Para bangay biit, kajing ya lenti jong pi ba jonga, kam day tang man step, lani minsngi. Mereka jingat lenti jong fi bajonga kadonru kapor jan miet bat kadonru para bangai biit kapor ka bangya banyai min miet omtang hakapor ba syai basuk henrai para bangai biit hakapor babun ka jing sitom ka jing ka jing jinjar kemudian kapor jan miet kamut kapor hakabakan sa sep no kasngi haka gospel Lukas arbusaulan nong ni pulik tu ki arngot ki senran ki bami na Jerusalem ni ci Emmaus ka Bible ko ong ki mi thu yau to Jisu ba ki kren par ka Bible ko ong ba ka ni ka por ka ja ha ka por janmiet kat khat ka arpu kundai Lukas arpu salonong ko ong kalalong janmiet ka sngi kalano kumjo ka kitab Genesis arpu pralanong ni pulik ka jingai lenti ka jong Jacob kumno ka Bible ko ka jinga lenti ko wala yaj wala day ban poi hakata ka snong ka ki khot ka Bethel wala thia damiet ka Bible ko ka lalong janmiet ka sngi kala sepno uyo ki angel ki kiu ki hiar ong ka tien ka jong oblay ka jing ipau nang ta ka Bible ko la bu bat tay yo mau bena ndri ki pra bangai bi ka ta ki jinga shem jong ka dei tang ka ki ka shabar kim shim la pla ban pen kala ya ka basya po jaga jingem ka jang Jacob perka Bible ko ong baka sngi kala sep para bangai bi jonga ni ai ngoyo blai badai tat nda ka nong ka balai puar bo blai uli sha shambiang yo Jacob hapinial la chop oblai la kurku oblai la penkala oblai ya ka jingem Jacob show Israel perka ba plag long ba hang tu ka khot oblai ko ong ti ka sngi kalami hangtai kalasep pad hangni pat ka Bible bong kalami para bangai pi ngim laban kiar ya ka por sep sngi ha ka jingim ya ban yat hangi dwai para bangai pi ba ublei un pen kala ya ki sep sngi juga jingim jong pi ba jonga syakami sngi jongka jingya lenti ka bangi ngidon ban yat ka por jan mit ka peniru pakai ka jingdum kalawan kat ba ti bajiu nang tiet ka jingdum kata kanang reben para bangai pi mendon menu bajet ban yat ka por ka badum kat sabapai myo am mendon jing shai kalong ka badum ka ba ngila banong ka idon jingremen shinu isungulam para bangai pi la don pring jong pi ba jong ka ba yat ka bukum ka por ka jingem le si para bangai pi ki por ka badum ngia kendo kala balong le si ka jing khia kalau belong le sia yeng asem haki kun kikti haka kamai ke kaji haki jingisem ke prabangai bingi don ni shem
ngidon let si tang ka jan miet rei let sing laban rungru shikamiet ka badum hak jing ya lenti ka bangi ngidon ban yai habangi puli pra bangai biet ka jingim ka jong Jesus wau trai kadang ka por ka Bible ka ong ba men miet ulet ban dwai hak ka pet get semani kam ni men singi ka Bible ka ong the miet ka badum hang ta ka Bible ka ong ka la don ka jingle ka ba kraw ka Bible ka ong ula kordit hak ka jing dwai ka jing pisam sim ka jing kat pak ong pak un sayap de hang ta ba la kem yo jisu de hang ta ba la lam ban bishar ba la sanar pnai u hadin bala sana pnai jisu la tep yu ba u jisu la rong shaka jing tep ka jaka ka badum tam prabangai bi hak jing im ka bangi don ban im ban prabangai bi de lembah kata ka jaka de kata ka por ka badum de kata ka por ka ba tam hak jing im jis kus wa try ba ka jing mi pat joka jing im kala ja prabangai bi ki por jan miet ki por sep sngi ki por jing dum ki wan ne ka jing im jong pi ba jonga ban kini ki por larang inang man penrit larang inang man pai yela dia show play kila ban penwi pat ingi sega jingim ka bathamai ka badap ka buram pat prabangai bi ngadwai boblei un penja ya kata haga jingim jonga bat jongpi ka baar ka bangi inang ni kalong ka jaka kata ka jingnya lenti kam dei harung keu henrei ka Bible kong ka dei haduriau pisu thu ka jingya lenti haduriau ke per na ka ni ka surok ka bangingi ai hasurok kini ke kijat junga ki atakho man ka so scam habanga yai nrei le pisong prabangai bi ka duriau ka kijat jung pi kam takho igom bi haban shong ka ling bar ka dei ka ling ka takho igom namar kata prabangai bi jonga ngim don ka ta ka jing so scam ka ban ladi hi shimat hi namar ba ka jingya lenti jongi kam dei harun kau rega dei prabangai bi tunga hapo jongka ka jingam ni ka jingmam ngam kam shong sho hanga barapi rei ka shong ha ka jingis nei jong ka ta liang don yu ka duriau ka long ka badap di ka jinga phlung hang ni ka Bible ka ong ka ni ka di ka duriau Galilea ha ka gospel uyonis la ai ka tenge ka duriau Tiberias ka di ka ju Ulukas ong ika kapung Genesaret kaduriau ong lu kapung hakapor ujiskus utrai udang don labatai ya ka jinghe jong ni kaduriau Galilea arpuai kilometer ka jingjrong ka pingkiang kalong hadu khalai kilometer palesi ban sungthu larapi yang la Shiliang jaga wa Brahmaputra ka thika wa Brahmaputra hangni nagauti kani ka pingkiang jaga dur Galilea le sikalong arsha ya ka jingi jongi hang the dei na ka dau pala ong ya ka amdei shun kapung la khat ya ka geduriau pan namar ka sais jungka karukom long jongka prabangai bi jingat plung gi jor bat ki nong batai ki batai ba phimla satya ban predict phimla satya ban ong lupa kan ja kumno la rangi ngi dei ban ya ka duriau Galilea but god khat ka balai phinyo ko ong kala khi ker yong ka ba krau kam dei ki yong ka mumula karyong ka ba kraw kata-kata kala ki kala pen phalo ong ka tin ka jong blai par ki jing at phlung ong ka tin ka jong blai kala pen dap ye ka lieng om sho ka lieng ka duriau Galilea dei ki ka duriau Galilea menta kila don ha ka lieng pitrai uji sum tip lupa ye kini ki ai kijingja hagi jingim ke bama pi bama ngangi em ngia kendo ye kini ki eryong ye kijingat phlung pitrai u Jesus Christ tip habangi pang habangi jenjar habangi shashom trai u blai tip utip ha prabangai bi nudu blai balai u Jesu u ko bani kai ke senran baga jingat lenti jongki kamlong ka bapura kamlong ka bolong complete lam nang ya dru ye ka du yau lam nang ye kendo ye jingat pholong lam nang ye kendo ye ke eryong ha ka jingim ka ba manga man ma phi ni don ye ka ban em ni kan mau yo juna ba ki ke eryong ka Bible ka ong la bread iki mar ki mamata tang ki mar ki mata thaban bread pa di juna spo du yau
Habo ublay uli alam iki konisel ban keras ya keduriau besau. Balai kabaning kong kabuan hakiji berkat kalong balai ublay umi alam na kumay pat. Mdan lenti. Ka Bible kong kadon ka lenti. Hakapor bo Moses ulami nang tu na po Sinai ban lech sitish po Egypt ban pelait iki konisel simyay lama keduriau besau. Balai umi alam na katagaju ka lenti. Ublay ndai nang ta. Ya nagani ka lenti pakata kalong lengba ka duriau ka besau. Ublay lam kenang nama ka duriau besau bagi kunisel ki don kam ban experience ban yai lengba ki jengat plung lengba ki ki bajeliu jong kata ka duriau besau. Ki kam ka apostol ar punyol nong ni puli ka jengat lenti ka jong upol ka umu ban lecturum. Ka Bible kong kalawan ke eriong ka bakraw bat kata ke eriong kala pelong bagi haban berat ikimar ki mamata entang kata kalapat ru kata kalien ka apostol Paul bat kiwe ki basyong hangta bat ka Bible kong day hakata ka jing at pelong ketika jing pailien Paka Bible kong kiladan kilengkot lentang kebela per. Kilan kimar kemata kebela per. Kiba Ialeit. Ya kita kebela iban ngam jelap baki kin bat menyolainya. Padam tang kata. Ublay ai. Ya kenika kubar. Hau pol wong. Mentang akan tu ya pi ba pin so shine. Namana preng jong pi. Kanam ja. Kawiru kamansiam. Parabang ibit. Ngin miyo alat. Ya kiba kum kiniki ya kiba kordor. Haka jing jong pi bajanga. Dai tang da bangi don hakata ka jing pat lieng. Da bangi don hakata ka duriau. Da bangi don para bangi bi janga hakata ka eryong ka babe ya ka jing jonga ba jong pi. Ni don hapdeng jong ka klam COVID-19. Ngi menjor ka ka por ka badum haka jing lenti ka jingi. Don chibun nangi ka bakerdu kam Kiba kerdu kabam, kikana school kimyo shumli school, ngisngul lami ginong belang, ngisngul lami kibatray kanta, ngisngul lami ginong syungyo, waringi kiba jaseng ngimyo abali jaseng syashing mani. Para bangay biyid, menta pimlong panpetyo yagajing ki jagom. Wat ngap yagajing bertanja karyong. Henry para bangay biyid, kadika por, bangin kampen siya skor, yaga surjing bensingan, kabablay doon ay, hagajing jonga ba jong pi. Nimla bansangye no, ni hapan tur sa prang, nginam siya makanukuno ka pan pep, yagajing lenti jonga ba jong pi. Nginyat ka ba siyay, nginyat ka ba dum, nginyat haringkaw, nginyat ka duriyaw, para bangay biyid jonga, ni hapan yat, yaga duriyaw, pagkata ka day, ka lenti kabablay lajit, yang nga ba di pi. Kelinti ke bau bulai le penjai ya pi penginya kemdei ke bajaran kan handai ke dei bola pelan kijinga sem ke ba pi mengangi sem kemdei ke bajaran kat le ke dei ke bau bulai le pelan wat kini ke klam ke ma pi mengangi ya kendo halendet juga ni ki ek baro don ublai u bala pelan ya ke jing jong pi bajonga But tang ban pelan bagi kita kin syok bagi kita kin tangan perabangai bi jonga baling ba kita ublay nya ban kurku ya ga jing jong pi bat jenga dei ling ba perabangai ke bekum kini ke jingja bagi perang ya ga jing jingi bangai kini ka siar ke ba ni deng ke mengi pendan kam kali ka siar ke ba kila thang ngading kila pen perang baro ketu kapamantoi kaladuk kaladam latang yaka lapenduk yaka labret yaka bat parabangai bi ketu kabangi i kabarem dor ketu kadai tang kata kabanela kababha kabakut kabala de prang deinda ba ujuna ulahab hangte po setra je keduriau kal koi bol kong hakan ka ar ulat duai don bun ki bri ki bamjukan ma ban duai la prang parabangai bi kinang ban duai Dehadin bagi kunisel perabangai bi kilayo i perabangai bi jonga bomdon uwe bodu blay lor ublay Jehova habakiyat yang kena kajingat lenti badai indah baka erjong ka bajur kalap halo de hangni ka Bible kong bagi senran kila perta jingerap yau Jesus bo trai bo nyerap
sanganong epi bagi Israel hadin kari klau ki aper kim desho gijo la shot yaki la penperna yaki la tunju yaki badai lengba ka bakum kane parabangai bi jonga habaki kilami kim shumlong sho kum bagi long menshwa rementa parabangai bi jonga kilalong ki pathamai ya pi pa jang aru ublei parabangai bi jonga lengba ka jing ya lenti ki janmit lengba ka jing ya lenti ki duriau ki badap ki jonge u penpli yangi u penperna yangi perang yangi parabangai bi jonga kijing kijing jenjar kijing kerdo kijing Shem kebam pi pemangang Shem kipan perang yang ada pi barok ketu kebam mentoy keba isait met ketu keba ublei kwa bangendon de kijing lengba keba kum kene ka proses ublei utang yaki upendu yaki ushimna yaki nangi baru hanga pada pi tang keba kortor kijing tang kada kijing ken show keba kijing peneng ha kijing jonga bajong pi parabangai bi kat pinang kenyat yau tiu kulap kata kajingubi kami parabangai bi jenga kat pinang terlihat yau sawan kata ke kebabang kawan kebabang kami menu parabangai bayai kani kadi ka weipat kajinge lenti ka ba ujis kris uyai rengkat bagi senran kajingu uang yang nyalai Shiliang ujisu tip lupa pakai jingak lenti janmit kadai ka bamti kena kajingak lenti geduriau kadai ka ujisu upinti kena ban ya lang yang ngin ya leit lang mendai marwai utip bu Petros utip bu Yohanes ki expat ndai ki expat ule se ki laban klem haga kum kena kajingak lenti ujisu kris bau try shim chance ia kesenran da lele kim dai ban men sa ban jai ai upentik na ikan ka wei ngin leit lang prabangai bi chonga teng teng hakajing im ke ba phi bam ngang im krengi por ke bangi sngau marwei krengi por ke yangi krengi por ke bangi sngau ke ban yat marwei ndrei prabangai bi chonga shanganong ipi leiti upentik na ia kesenran Yohanes Petros upentik na ya nganyalai lang uniu deu blai upentik na penyai lang bagajingim jongpi bat jonga dari kapor jan miet ngidon blai bayai lang dari kapor men miet dong blai bayai lang hakapor badum don blai bayai lang larang iya je keduriau ye kajingat pelong prabangai bi ngidon blai bayai lang ketin blai Isaya sau pelailan negeri kapar ong haba melet lengba iki ngan long lembat mi lengba kiwa kenam telat mi haba me yat lengba keding benum ing katlik ding kanam jelia yame kasam ka bakhandai phuai kibing yepulia pha kong an ong spang utrai ulong ka jakari ka kutjonga ublei jonga haba ngasenya on tap ime lekisner haba ki tap nyang ju minyori eledi kajing sisya ju kalong kasti pat katie ba menam syapting na kajing tremen miet limini nuk namba her men sngi na kajing yap klamba yat ka badum len men kajing penjat ka penjat men sngi hasenda jeng me syajar gen kelon si pawajar ka ti ka mon jeme hanrai kan wan jan jong me tang digi khamat men khmi meni ka bainong jegi baman kanam ja ka ge ka sni me limni kan do kajing yap them kanam wan jan ka ying jan jong me panamar prabangai bi kani kajingat lenti kapa ubleu don rengkat kai kapa ka Bible kong ai yurshot ai yurshot ding benya ki kuni sel namar kata ki cross ye kedura besar kiyat haum lam chie kan dia ruem kiyat arengkau uparu lingo ka pertai ka lingo ka ustad ki lingo ki kuni sel ki lingo ka bamla balong kalalong nda pe ki poi shari klau ru prabangai bi ki haban mat ke jing thang ka mat ke jing siang ki haban mat kom thang kamara ngai namar bu ble ya ringkat ke jing em jongki yang ni lelang dei hakani ka dri klau be ki yo ban mat ya kamana dei kani ki klau ki yo ban mat ban ba mi ka siar dei kani ki klau ki yo i pleng bo mau siang berkhiang ubda ban ai ka prabangai bi ru ble hi kai ling ba ki jing ja bangin kam nang ban shenya bangin nang ban phai khamaju
bangin ken mau bangim yat merwe Jisu ang yang yat lang bat pi Shiliang Ublay para bangay biit, hikaya pibit ng alam bagini kajing yan nanti, bangin kam nang man sngap ika sur kajungu, bangin kam nang man pet, shiki iki kabalang positif, hindi shiki balang negatif, bangin nang man kam pet, shiki iki kajing ja, lagi kmat di bagay naman sim. Para bangay biit nga, bangin saklong, hindi bangin long rangba, bangin long barobor kamalor kejingja kinum long halor jengi hendrai mangi prabang ngai jenga halor kejingja prabang ngai pleng ublay upen ya jingi keduriau hakapor jeng miet tang bangin ngam tang bangin lacha Shiliang hendrai bangin kamsan kejing langun sim bangin kamsan kejing bangin kamsan kejing dei jengi badublay lingba kamiet jingat pelung prabang ngai kabangiyat leng ba bangin kamnang pansyanya haublay hasabangan penkut ngako ban bu Ialeit ligi sembo je berkat lengkot pengako pen bat iki light ligi sembo je berkat bat senang penyar hi simet hakajing puson kajing pi kabaning kong mangi bekajing ja kabar mangi bat Ialeit kabalai mangi bat ublay kabaning kong mangi bekajing ja kabar mangi bat Ialeit kabalai mangi padublay kabaning kong mangi bigajing ja niakni ki eryong ka bajur ka babe ya kani ka lieng ka ba kisunran ki syong kani ka bible kong don tang kata ka lieng ki don ki wel ki lieng ka ta ka duru ka ya kamut kita kal ka be lang shiki baro far kambe kerpang tang syakat ka lieng ba syong kisunran ka be lang iki beru Berapa ngai biit ngimlaban kiri ke jingja, kilaban ni ke babha, kilaban ni ke basniu, ni ke jingkli ke bangabo kalong kumnungi pek, kumnungi priang ye ke jingja. Ngaban biang ngimlaban kiri ke jingja, ni ke jingkli ke bangabo ban ye pi kalong kumnungi priang, kumnungi pek, kumnungi yoi ye ke jingja. Ke babuan dengi ngijuang me ke jingja, ki pen kelayangi. Ni ai dau ni kena bajur ke eryong bapalakom kalau longkum tale sebike senran ki ai dau bajur ke eryong ki bamjun shepting shwa kata mta kena khnyu that kena shepting kim don pertaisho nama ke jinja ki ba kesal dong ya ka jingem ka jungki handai petru yo Jesus Christ ubaran lang wat ki ha kata kalian ka Bible kong ujisu utia kita ki jingja kim laban pen kalayo Jisu prabang ide junga ke jokaler ke dolang ha ke jokaling ki senran ki lenyar u Jisu thialangai ki jingja ki pen kalai ke senran naga bajai jai sakajing shepting sakajing kenwen u Jisu pat u pen kalai ke jingja naker lang thari shakaler ka babe jai Bat prabang ediit kani ka badon kam. Kijing jaken wan nangi. Ngai prabang ediit. Ngimdai ban sya bekita ken pel kelayangi. Ngai mangi rekat bu Jisu kalieng. Ngin pen kela prabang ediit. Ia kada kijing ja. Kabar. Mangi bat Ialeit. Hakijing longum ki brio prabang ediit iju kam yoi. Yala dia bengilong ke babit babiang. Lesi ngipet badi kiwei lesi kibadon jingduna. Kalong kum tabi ke senran, kile eno aga yang kasami ki kami ki jam, kila bot yang jus ke sebau try, ki ngau lebih kilong ke ba klan ke jingai, oh ki dai ke ba kerpang. Hendrai perabang biet pitia bu Jisu wong kumnu ki haga dekat ke ba sau po wong, balai pilong ke ba syaptiang kata-kata, kumnu ba pempadon ke jingai. Kisenran kim juyo setia menu pa kim don jingai kim odor begini ke baklan jingai nama ke kisenran ke jongu Jisu reu Jisu Kristus mau try wang yaki balai filong ke basyapting kata-kata kumnu ba pempat don ke jingai peleng dawan ki kam ke basisya kim don jingai peleng dalawan kapor bantunjuk sisya kim don ke jingai Pat piti bu Jisu upen sisya na ay kajing bamdan jingai na kajing syapting.
balai kesenran septing kiong ni bayong iap bikat bajur kata karyong kanwan telap kenyangam barok kenyap kata kajing bikat jengi jong kesenran kum kibriu dan buon nangi dala jur kajing septing kalamur kajing berkat kaluin dut kini ka bor sutu ni akran mo yunu virus ni septing baro andai ni septing kajing eda kalong menyeda ni septing Ringi pulia ki batai kiong mandapangkat bapangru prapusan kim lei mdon kam. Let's say 4% ki haban sumar mulu mala ki basitom jom jur rukin kam dai gitu ki bertemen gitu ki bedon jipam ki tar si 1% apa 1%. Pikiran ni kejing yap. Kan nungut la yap ne pokasti jengi tang lagi teli. Ngapit kai hakas nem arajar khat pra ke bayap aksiden kali hang ni kasti jengi gidan chispa kendai phung rungut katang nginum syong kali syo nginum nya kali syo nginya ni ka kejap ngin syong sa syo ying namar jin chispa kendai phung rungut yap prabang ibi ka jingim ka jingyap kam syong thang ta ka syong ka kti ka jong oblai prabang ibi ka jingyap kam syong keryong ongu jisu balai pseptieng kumno ba pempadon ke jengai piladai ke senran hangno ke jengai lesi ki kren mo ki kren ki sorong ki kren bahe ki kren ba krau ndai pernah bangit dalawan ki jingja ba shisha hangni ki yo I bakimdan jengai kumno pernah bangit ke jengai jung pi ba jang ha preng ne ka pandemic ngila syong hieng ngila syong nging seng ngila soklan yami kumno prabang edi ken mau ki senran ki lenyar ki septing uji song namar bekim dan jingai hale mga piba mangaru ngim dan ke jingai gospel Matias hubotai ke ni ke juga jingjau ong ke jingai kabarit tip karit kan no apa kata kabarit ru kalaban pengkria ya uta mo ya uta ulu mo kriya suriau Kadit kan no lesi kalarit tan la janong ka zero. Ulukas par ubo dengan kegentin uji suang hangnu ke jengai. Hangnu pibu. Men sondingi fidon jengai. Hapor jesengi fidon jengai. Chenu pibu. Parabang ibi jungha. Ka jengai jong pibu jungha ha bantes yangi. La tes ye kesenraan daki iryong. Kajinget jong pi bajunga kaba emna kaba yap haman tes jingi kani kadi kapor bangin yet iladi langi donem kajinget ngimla ban chutek for granted bangi klan kajinget what you try what cop what you do na jinget digiwe we don't come man yet prabang bi junga da pensyong nya bha hagak tien ka jong oblai yala ka jong kajingim palaringi ong mingidon kajinget kani kadi kapor bangin pentri kam yaka ngin hamadan in penterkam ya kejengai ka bible tu ka kan syai biki brio ki penon kam prabang dia ka jengai kildai ki brio ki bajap don tanu kan ka ban khang ong ke jingpang ong ke jingdok ong ke jingjanjar ki shem ka kumno ki brio ki badon ki penon kam ka jengai ki brio ki bajap yet prabang dia pidon me ka jengai las pidon ka bakat no hangnu prabang dia pibo ya ka jengai kabalai mangi badu blai kiong kumno ke senran pitip madastang ke karyong hagad kat kabalai fra kiong ko kenrar mem senyau setia bangin sayap ki kentien ke bakar ba dai kalong ko begili ban kentek yu jisu nong bali metia mem ingin aja niap bali metia ko kenrar mem senyau setia bangin sayap katabi seriem iki kentien jung tung rang ba leng ubalek ban kenhit yu juna memot yu gunong tia kisenran ki yu jisu kumunong tia ubam la lei preng ke eryong kaja ayupat hadin bala penjai jaya ke eryong agad khat ka basau puai kila ya kren ang kaktien ka jong oblai perlokhi uni ulong u esisha bakal eru baga duriau di kia kong hoyo kala per ke jui jong ki menta yau jisu
kim yo iso kum tu nong tia ba tia niki pra bangai bi yo blai ba don bor ubayang ba kan hit kren ka du diao khap ya ban sangai pra bangai bi ka ka jing yo jongi ibadu blai kene ka di ka wei ka mat ka badan kam kumno pan ma phi kumno pan nga ngiyo iu blai ngi iu blai bom don bor ubat telot bor ubom la ai ubom la banyarap ubat jingai nesu bayap ning iu kumulai ba kraw ubat don bor usim ke sibu try don wei pat na lo jemu ublay ubang maphiba mangangi mani umday tong ublay ubang isu slap nagijing atokan na pulpit ubang isu la banyo sngaw para bangay nagijing kay lani balay kay ngisem para bangay uday ublay para bangay ubang idalaban na chimet hagijing emjong lapan kala yaguru komjong juga senran shwang jisu hadin kani gijing ja nga duai ba lingba kini kijing Hashem kiba ma phi bangang Hashem ublay un pen kala banganyo itmai yo ublay aga jeng emjong shu ublay botia ublay para bangai be do bayang hakabor ringkat nagabenta jonga pat jongfi nidan kambo ublay un pen pet tmai yangi bangi bo ublay jeng ulong ublay bakraw kam kraw banya ka mit kam kraw banya ka jingdom kam kraw banya ka jingat phalong kam kraw banya ka jingyap kam kraw pra banya bi banya ka ni ka khlam covid-19 ka yang kaban kongo ka jingam kaban kongo kiro kaban kongo baro kaban kongo ublay jong fi badanga pra banya bi du lay bu kraw badu de ublay ubadan lang bani kan ling uya ringkat lem wat phi wat manga langa di beritam nini mga yay mo ba krautam ngaro nga yay ngaso klan ngaso singan ngaso donbor namar mga Jesus Christ ubala kular ban donrekat ban nga parabang ibiid kenriano nagaling udon rengkat bat pi bermanga hakaling parabang ibiid ngidon kaman mat simet yakni ka bol ka jong ublay bim kumta bangin mong kokenrat nem sunyaw yang bangin sayap Andai binginong ulang ubakal baka duriaw de ki kongoyo idway ublay bon pen thamay bor but I happy nga ya ka jing shaman sim nuk ka kubor baba ki nuk ka jing jakiwan mangi ngin pen kelai ka jing ja ki jing ja kan pen kelai ngi hagi jing di besimet bala ka jing ngin long prabang bi ki padan ka jing ka bim ka bayap kabalaban syapno ya ka jing syapding bad ba ninyo ithamai yaw no blay bangingi mani maulong blay ba kraw uba donbor ubi uba na lord jungu ndon uway pat prabang bi banila prabang bi junga ban ruai wala pling jong ka eryong ya Ialeit sa Shiliang ninyo doy ko kapajing iba peneng ni ay ngoy metray na mga kubor me pen kan mau kan rar pagijing ay tigi bangi naman yay ni hapro banya di kapor ka bajan mit ni hapro banya ya peneng jong ka duriaw ka jingki ki eryong ni ay ngo me penti kana paminyaran kadlaman ni bun sintray hagijing plot jaga jingem ka jingi ngiyo tang mangi bagini ka jing bat ki pen syap tiang yangi ki pen kelai yangi nemi kai ngi trabadon bor namanong boleh badon rengkat bangi mem kriano nagaling ko kunrar da ki kaler da ja mi rung lang bangi men sa her rengkat bangi nagaling ngi aingu trabadon bor ko kunrar be junga pada try ngadwai pen yo hangi ka jingai ki scam but I try nang bag jong ka ni ko kubor ngi laban yo ithamai traba kodro junga ya ka jingai dai jungi rupan me banginang la banyi ibang bolong boleh ba kraw badon bor ban don uway padu blay kat mame kerkuyi bro ka sngap yang ko kubor haga kerteng Jesus Christ bau try ngidwai kini bro menta bala kata amen de toblen kerkuyi kini ka kubor in poine shobawai but
Shawangin pois ka jing bunwai. Inyarwai lang ya ka jing rwai. Kabalay spa kat kandai. Ikaw ben tajong na julam podotam ya kapertay shilater kajingim jonga ainganian ko try but be lembat be lembat be lembat be lembat be shilater kajingim jonga ainganian ko try but be namduai banyo kajing so lepne jing snow papertay yagashi domnganom shepting tang bangan yoyat bat me lembat me lembat me lembat me lembat me yagashi domnganom shepting tang bangan yoyat bat me agilan didum dosumar bat hagi eryong pertay syakaker dobneng bateng shine aingan yo rung lembat me lembat me lembat me lembat me lembat me syakaker dobneng bateng shine aingan yo rung lembat me Tonya wan. Kajing iye kajong ublay balo kapajing iba peneng. Kajing iye kabda Jesus utrayo nang panim kajing iye. Kajing slog side bar kajong uling mun semakut. Kalorang kat bat barok kabsngap bias ngau ni ko kabar. Menta bat sige babam jukot. Amen.